Kublai ni pi barok ki pralog te hakane ke video ke bamanta kalong ro ke video ke badan kam ya pi papintip kumba pilio I ya kato ke video syapang kito kinong le tu ha kajing ya kakwai dok ha da ka batmu ban kene ya ka hok jong ki wei klem dadan kam ban tre sitom da ka sep la jong te ngangai bon ap dang jong pi ki ba lakwa biang ban pej ya kato ke video Henry pimla syu namar ngaladep ban delete no yaka te lengba kani ka video nga pancai japi palai nga ha ban delete no yaka ha oi kano ka chingi le kai ne ka kam sport ka ba hun ya ka man sem ubriu kam long ka basniu Henry ha kano ka kam ka ba pan sniu ka long ha badon kum kini ki jaj briu ki bayale persha ya kamon upai ba dak ba persang ban le ya kum kini ki jai kam ki ba pen bitar ya upai ba dak ba kane ya ka hok jong ki na tre sitom ki ba dai hok ban yo ya ka banta ban yo te lengba kane ka video kalong ro ka jubab ya pi baro ki pralog ki ba ladep ban pe ya ka to ka video ki ba bo ya ka jingkali jong ki ba per ha oi ki paj ba ki ba ya sim banta lang ki dai hok ban bitar habadon kum kito kibru kibam burom ya upaj ba babon da ka bakane krem da tresi tom bat ban penmi yala ka jong ka sep te tang kata ngakwa ban ya share lang shapi baro iwei pa iwei kam tam ya pi kiba layo isha ya kato ka video ngangait ba phiro pindon ka jing snolem hang nei te to hin poisha ka jingkali balai nga haban delete lani remove ya kato ka video ka jubab hi hangne nga jubab ya pi kalong ha oj omdan mano ba lapha ne ban ong delete no ya kato ka video bat kumno hero kinot ban pha ya haba ka jing sisa ka don hakmat upaj ba ka jing delete hi ya kato ka video kalong ka dai hi na kam mon bat ka jing snau ka jonga bat mapiro nga kerpat ya pi ba pidon ya kani ka jing snau kaptam ya ki para briu ha oj ka jing le ka jong ki ka bagi dai hok hi ban tip kanang ba gin like nang ne sakmat ha badon kano ka sport lane ki kam paper in like na kum kine ki jai briu ki ba lawa gidai ban tip te ha oj sisen gi perkhat pat ya ka jing kata ya ka jing kesem kalok bat ki khon kum ta ter te ya kata parok hi ki para breu ngidon ka jing snow lani ka jing kata te na kata kadau ngan perkhat te ngaman se ban delete no ya ka te kerpat pi ro barok ki pralog te wat nam snow ai te tang kata ku be sibon ngwa ban ya pan snow lang sapi